Ka Khasi Students Union Raid Nongtung Circle ka la lap ba ka PHC Mawlasnai ka treikam hapdeng shibun ki jingduna. Ha ka jingleit jurip ka seng ha ka 11 tarik Risaw 2023, ka la lap ba ka jingwan doktor kam thikna, namar ba la ai daw ba hap leit bad tang ar ne lai sien ha ka shi taïew, bad kane ka la buh jingeh ïa ki nongpang kiba wan kynduh doktor ne kiba thiah pang. Shuh shuh ka seng ka la lap ruh ba ka kamra shim slip bad ka kamra rung sha doktor ruh ka long hajuh, nalor ka jingduna um bad ka bor ding ruh. Ka seng ka la kyntu ba ka sorkar ka dei ban pynbiang ïa ki jingdonkam ha kane ka PHC kaba ai ka jingshakri ïa kiba bun bah ki shnong ha khappud. Ha kane ka por ngi ïa wan hangne hapoh PHC Mawlasnai halor ka jingïoh jingtip kaba na ka liang jong ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ ki ud ba ka jingbymbiang thikna ki doktor. Te ngi na ka liang jong ka KSU Raid Nongtung Circle, ha ryngkat ka jingdon lang jong ki nongïalam ka Eastern Border kiba wan lang na tei na neng, ngi wan hangne hapoh PHC. Ngi la ïoh ban ïakren katto katne shaphang ki mat jong ka jingduna jong kane ka PHC. Te ki jingduna jong kane ka PHC hangne ka long ba kaba nyngkong, katkum ka jingdon jong ki shnong lane ka area, la kumno kumno ki doktor ki dei ban don beit man la ka sngi bad man la ka miet. Hynrei haba ngi wan kylli na i AYUSH hangne, ngi lap ba i doktor i don tang, i wan tang shi sngi lane ar sngi. Katkum ka jingïoh jubab ka long ba i don ka meeting. Te ka jingkyrpad hi ka jong ngi na ka liang jong ka seng ka long ba la kumno kumno, katkum ka jingdon jong kane ka area kaba la heh bha, ka long ba lada im don kano kano ka meeting kaba kyrkieh, lehse in hap ban don beit hangne. Kata ka dei ka jingkyrpad ka long katkum ka jingdon jong ki nongpang lane ka jingdonkam jong kane ka PHC. Te ha kane ka por, kumba ngi ïohi, ngi wan na ki dkhot jong ka Raid Nongtung Circle, ngi ïohi ba ka light ruh kam da thikna, ngi ïohi ka um ruh kam don, kum ka jingïathuh jong i AYUSH nangne ka long ba i ong ba ka um ruh kiba shu ïoh na ka shnong. Hynrei katkum ka jingshisha, katkum ka hospital, ngi ïohi ba ka jaka kha ruh ka la don, ki nongpang ruh kin don kiba sah, te ka jingkhuid ka jingsuba ruh ngi donkam hi, ka long ba ka um ka dei ban don hi kyrpang jong kane ka PHC hangne. Te kine kiei ki jingduna ka long ba ngi na ka liang jong ka seng kaba ngim lah ban sngap lane ban peit tang ki khmat. Te ngi kyrpad ïa ki bor kiba halor ka long ba na ka liang jong kiba dei peit ka health department ki dei ban pynbiang ïa kine ki jingdonkam. Te ngi ïohi ruh ba da ki khmat la jong ngi ïohi mynne shuwa ba ngin rung bad i doktor hangtei ba ka jaka shim slip ruh ka long beit hi hajuh. Te ka jaka ban rung shapoh kamra doktor ka long hajuh. Te ngi ïohi ka jingkhapngiah. Te kane ruh kawei kaba ngi na ka liang jong ka seng ngi lap ki jingduna. Te ngi kyntu ba kin leh ei ei khnang ba kane ka jingkhapngiah kan lait. Te ngi ïohi hi ruh ha ka por kaba ki nongpang ki wan ban shim slip, ki ap ban rung shapoh kamra doktor, ki ïoh nambar ki ap, hynrei ka jingshit kaba la palat namar ka bakha ruh kam don. Te kine ruh ki dei kiba ngi lap katkum ka jing, da ki khmat jong ngi ngi lap ba ki duna. Te ki dawai ruh kumba ka long hi, ki nongpang kim da ïoh nangne, ki don kiba kin hap ban shit nabar ruh. Te kane ruh ngi kyrpad na ka liang jong ka seng la kumno kumno ba kin pynbiang ïa ka dawai. Te ki jingkyrpad hi jong ngi ym tang katta, hynrei ki doktor, ki staff, namar ki nongpang ngim lah ban tip, shiteng synñia 12 baje, 1 baje mynmiet ruh ki dang wan. Hynrei lada ym don pat kiba sah hangne, ki nongpang kin leit shaei? Te kane ruh ka jingkyrpad hi ka long ba la kumno kumno ka room jong ki staff ka dei ban biang. Te ngi i ba kumba ka long mynta, ngi i ba ki room la dei hangne hapoh jrong jong kane ka PHC ruh la dap tang da ki khlaw suda. Te ha ka jingshisha kam dei ban long kumne kane ka PHC Mawlasnai. Namar ka jingdon jong ki nongshong shnong, ka jingdon jong ki shnong, la kumno kumno kane ka kane ka PHC jong ngi hangne ka long ba la kumno ngi donkam ar haduh lai ngut ki doktor. Te hynrei wat tang iwei ruh ym da don ki kñia. Te namar ba kane ka area ka hap naduh Larbang kumta ter ter ha shaduh sha Block 2 naduh Ummat, Umtlieh, kine ki area Torso bad baroh la kumno kumno kim duna ïa ka 50 tylli ki shnong baroh. Te kane hi ka long ka jingkyrpad na ka liang jong ngi kum ka seng, ba na ka liang jong ki bor kiba halor, na ka liang jong ka health department ka dei ban pynbiang ïa kine ki jingdonkam. Te ngi na ka liang jong ka seng, ngi ka seng ngim kam kut tang hangne, ngin sa hap ban leit mih shapoh DMHO na ka bynta ban wanrah, ban rah ïa kine ki mat kiba ngi la ïakren bad i Ayush hangne ka long ba katkum kine ki jingduna. Tang kita hi kiba ngi lah ban shem ha kane ka por.